worthy of the calling. I therefore beseech you to walk worthy of the calling with which you were called, with all lowliness and gentleness, with long suffering, bearing with one another in love, with all lowliness and gentleness, with long suffering, bearing with one another in love. I therefore beseech you to walk worthy of the calling. I therefore beseech you to walk worthy of the calling with which you were called, endeavoring to keep the unity of the Spirit in the bond of peace, endeavoring to keep the unity of the Spirit in the bond of peace. I therefore beseech you to walk worthy of the calling. I therefore beseech you to walk worthy of the calling with which you were called. Play PWPW. Nango play galat sa sisin pat bingla pan wanra kini ka program shapi hagani ka sngi. Kublay shibun ko kilok ba eight kublay shibun ko kiprabanget ya ka jingkershan jongpi. But kam tam ngi kan mens kem. Bijing ikai ki bawan lang ba kani ka program kinlong na ka banta ka jingpen san jingpen jan jongi ho Chris but show Chris. Ko kilok ba eight jonga hagani ka sngi like boy sha the subject ka batamai na ka mat pedeng ka batamai ka ba kini ki lightly ka banai. Like July, August, September ngin ya pet ya ka shiti ke jong Paul shaki Ephesus. Na next campaign don shibon ki jing hikai shibon ki lenong ki bangin saya puli ki ban ai yangi ya ki principles bar ki jing hikai ki ba per. Kana ko ki loki be chang atong in sno na ka wai ka tayo ka wai pat ha ka ban next camp kumba kan ne ki jing ya puli kala pen ki ki jing mo jing berkat janga kan pen ki ki jing mo jing berkat jong pir kum jo. To ai bu blay unya lam yangi but to ai bu ka pengen le kan long na benta kapuram ke jong blay agani ka sngi tong nya pai shu blay haga jing dwai nang tai ni ya bi bet chane ka jing puli jongi ko pa blay jing phap nek agani ka mat ni wan shme ko try ni kwa ban ai ngo na benta ki jing ka khu ki pa matech lai halo jongi we pi we try bi ni long ki break batlot ni long ki break bu na ni long ki break ki ba bit ki ba tem right lung bao man sim ma ko jong me pen shat bon me ni ko try kram ngin la benang pen crash show ialah kejing im jungi ngin la ban penjana show kejing dai jungi ban me play ko try be try belang bagan ka quarter bro shi quarter bagi jing pule ki bang ngin pule ki long shi sha ki jing pule ki ban aiman sim yangi ki ban pensan yangi ki ban wan lam yangi ki ban wan ra yangi begin jan show shame aga kerjang jung Jesus Christ ni ban kini baro amen ramai ngini pet ya kan ke subject happy day bagi kitab jong Paul shiki NONG EPHESUS bagi subject kepening kong kepengin pet untang sini kalau Paul bat ki NONG EPHESUS kaya ke jing day kepening jong Paul bagi NONG EPHESUS ngini pet kat tu kat ni happy day bat ke jing temu ke jong Paul habu la thoi ke shiti lese menu la thoi na kanu daw la thoi ya no la thoi kaya ke kubor ke bani don kampanyo bat nam don ke jing hat tin ko ke lok be jong kat bingi ya leng ba ke ni kat south li ke lenong hagini ki lai banai bangi
Ini yo, ini jing hikai kibat penjan shushu yani shuno pen im jong Jesus Christ. Kijing hikai kibat pen shai shushu ye kijing shisha jong Bible. To ai pemapip manga. Ini yet benya. Ye kai kibat Bible ka kren. Pangine persan ko kilok be chuna ko kipara banget chuna. Bangin pentrekam ye kijing hikai ha kijing im jong we piwe. Paul but in NONG EPHESUS. Paul and the Ephesians. So you pet can get shapanga background. Jong kani kan nong ba. Ka Ephesus kalong kawai ni nong ba ki background ha Asia Minor. Larangi pet ha yak Asia Minor hi bro kawai kani kan nong ba Ephesus kalaban long le se ka balai le na ka ba sound na pedeng ki nong ba ki bahe. Ha gitu ki Paul. Ki jong apostle Paul. Tanmut akas pas nem ka ba ningkong first century AD. Hoi kani kan nong ba larangi pe jaga Colosseum lane larangi pe jaga nega theater hagaba kiju don kijing yalang jong dong ba bro away kum juru kiju don na jing sha yaki jing pen yakun hap tang ki gladiator kum ta ter kani ke Colosseum ka long sha ka ba ba ka baton ha Ephesus akini gisingi ka don hari Turkey but kidon ki ruins jong kani ka Colosseum regular persyang berbenha pada kahaba ki ken ni ki seating capacity ki shem bala kumno kuma pusan hajar ngot ki brio ki la ban shong hakawai ka pot ki la ban mot don la da pusan hajar ngot ki brio ki la ban shong kamot pagane ka long kanong ba ka ba kraw do ka tata hoy kane ka nong ba le sing la ban ong ka don la kumno kuma arlak san ho hajar ngot ki nong shong snong tam la tu na kata ka long estimates ka di scholar ki brio ha Ephesus ki long ki brio ki bakai kilong Hebrew ba don ya sap bakai patek bakum juru kat bagi im hakani ka pot seti kani kalong kenca kat ling bagi ling na keleng saudong ka patek kiwan ban pendap umpriang mana kiwan ban penhap mar bam mardi lane kinu kijat mar bagi kit lane kiwan nang ne bagi kit sigiwai pak kicaka dengi hang ne bakan kinok sok hang ne kilong sisa Hebrew ki beruspa Tamar ka kai pateng kalong shisha ka bakio do ka tata. Kena ka wei ke jing shem ka bengi puli ka ni ka shithi. Ni shem ba ka ni nong ba kalong ka nong ba ka badap dagi blade house sudah. Hot ka ni ka nong ba latih dagi Greek. But haka ni ka nong ba don ka ni ka blade Artemis. Kabalong ka blade jong ka nong ba bro ka wei. Ka ni ka blade Artemis ka ni ka blade jing sha ka ba yadai bat kimra khla. She is the god of wildlife. Kani ka play tau Artemis hagi Roman la tip ka kung bedai na. Bangin yu iha jing siya kan bangi puli siya kamat bagi brio hagan ni ka nomba ki mani kani ka play tau. Pagkatun ka way ka kalaman haka bo Paul sedang manilap apa keteng dong Jisu la padiang keleng saudong udon way brio bakateng Demetrius ba tre hagan ni ka jing sinay ki play tau. Demetrius jing siya la dap daga jing ngobitari Apostle Paul namar ki brio ki tit show ki blade ha ki bret ya ka bagishna ni ki rupa hagan ni nong ba kidon shibun kini ki basha kem so but ki don jing sha kini ki brio bangi khoni ki exorcist lani kita ki brio ki ba ki so ki jiu ki gentle ki le kum jo but ni nyo I ba kan ni long ka way ni ki lad bo Apostle Paul ula yo jing sha ban job shibun na pregini ba manipulate how begin one Jesus Christ. Shiti ke jong Apostle Paul shaki nong Ephesus. Kadap de jing hikai ke bakin jaman sem but kawai kamat pedeng ka team ke bengyo I kalau ke jing temu ke jong play ban wan ra lang ik jat ban rio baro. Nama ke jing temu ke jong play nduk mening kong kalong ban iPad huwai brio. Jadi jing impam jukut. Kalau play kwa ban wan ra ban wan lam iki brio ni jat ban rio pa per la de ki ju ne ki gentle begini tip you Jesus Christ kalau mau play la ban like in miki ha hagan ni ke shitting in you iru bo Apostle Paul we lap but ya ku bo Japan Jesus Christ lap dian ha ini pa kan ni ke sengi ya ke jing lam prang ya ke jing puli begini puli menta baro shi kuata berhot kin dan shibun ke jing kai ke begini zaman sem ya ka bangila panyo jing kai pan pentrek ka ke jing im juni
Ho ya kan ne ka shiti upol lamang bakan let chikinong Ephesus. No gidon gijing wa apostle Paul la ui ha gijing jongki. But ho let's say kan long ke besot na la dingila men syur pulih bet tang sisngi dengan haban ya long ke biasa lembag ni kat saud li gelendong ngin sayok ya kimat ki kongsan ka bengi pulih rengkat tarau pramnget bat ki parlok bai jona ni pat ya Bible bat ni yet peniat ke Bible ya kini ku bon ki bengi shem dengan kitab dengan shiti ki jong Paul shikinong Ephesus na kuan pulih ka dekot bengi kong nilai ong bagan nega deka shiti ke jong Paul shiki Ephesus hatu kadang ke sabut naga nega shiti udah Paul nong tho jong nega shiti ini puli Ephesus kele nong beningkong berkot beningkong berbaan Paul u apostle Chris Jisu daga monu blay haki report ki badon Ephesus but haki banget au Chris Jisu long ke jing ai happy but ke jing suk no blay pa jongi bano Jisu Chris ubuk try Pralog kay ka bangi ihang nega long lengpa kini kita kat atli ki baning kong tam jong nega shiti ni ibu de apostle Paul ula kam yala de kumunong tho ula kam yala de ulong u apostle but ula kam bagan nega jing tho kelawan noble te kam de lengpa ke jing sta jong ula tho kini ke baro ni pen shong nong rembiang ki jing pule na do ki kwata ki blayat shadin ultimately like at san bakan reu a petros kala nong baning kong kat ka ba ar poeng in shem ba aktin ke jong blay kelawan nag jing persan man sim jong blay ba kelawan no blay hi apostle Paul kubur ya kata tu nong tho u author jong kan negashiti u long apostle Paul ke jing kali ba ar ya no pat apostle Paul la tho ya negashiti lane hano la tho ya negashiti tene page ne khat ini page Ephesus ke nong ka ba a ke khat ba khat way ba khat a nama kum ta tu kan mau ba menno ma pi ki gentle hagadok ya ki bala khat kabamot share dakata ya kabalakot kabamot share balatau dakikti nakadok bamen hakata pila long klemukris balapen longkon sos im yapi naghima Israel bakinong way nagita kijutang kajingkulan kibamdon kajingkermen bakiba klem ublay hagapathai Kamnet kamat kebengi ihang ne kalong bu apostle Paul atho ikane isha ki gentle kita kibam what share But Apostle Paul hakini girkot open shy. Bo blay utngu bat utrang bat gentup lang iki gentle bagin diang kita ki jingkular ki jong blay. But hang ning in yo ngin lay ya ter lang bagin ki Jingiaphylliew jongi lang bagin ki lenong jong shiti Paul shi Ephesus ngin shem bagi nong Ephesus kila ito yu Jesus Christ. Ray hatin wa Apostle Paul sha set patok kila sedang manlet biang syaki lenti ke barim ki jamki apostle Paulus ko kia tadau ong mangidon kami pi pin kami ki jingkulan ki jong blay ro blay long balakloy man wanda ki jingkulan wat ki gentle punjo hot langi petulum lang kane ki jing tho jong apostle Paul kam de tangi gentle ka de ki jiu punjo ba ki ni ki sngi la se kalong ya pi biang haru ki bengin yo ki jing kai min lan pen siriem ki jing shem begini ki nong shong ha Ephesus ki le shem Pramnet ni page using legal like ay kabla long you apostle Paul will talk and shiti. What is a motivating factor for Paul to write this letter? Ibang shem kaniga shiti ki babon ki scholar ki on apostle Paul la tho hadin ga jingat missionary jo u kabalai. Ho ki jingat missionary jo u kabaar apostle Paul la Ephesus. Henry ulalet banyalap tang shibit shipon Henry ula mi no to ka jaka. Henry on lalet ha ka jingat lenti kabalai. The third missionary journey ulalet bansyong bansa katu kat Nepal hakan dia jaga mereka jarang kat hakan dia Paul apostle Paul ula sya te sya kum ula sya te bendi motivating factor la nega doubt and rai apostle Paul la tho ya kan nega shiti shakiniki Kristan ki benon Ephesus ki gentle ki belalong Kristan ki bela kala bemut ki belalong Kristan ki Jew ki bela kala long Kristan tamu banjur ki gentle apostle Paul ula benar syapang ke jing hiar hagajing syakri bekerjaman sim jongki. Baru Apostle Paul u layoi don kam ya u hajing syabun aiman sim begini keprabangai lem kum tala seka kam ku bulalai ban trai shitam makane jaka kam missionary kam ban let ban sing balang kala ban yamno. Jadi apa sih kalau nong balai ke kot bakat lai kong no. Ephesus lai kat lai.
Kalau nampak kumta ngakepat ya, bapin semua nama kita jing jenjar jonga, na kebenta jong pi, kibalong kaburam jong pi eng. Tinggi hang ne, Apostle Paul refer le se budon habendi kat ba ulat hok ne keshiti kumba la propose ki sekolah. Ini apa yang saya kawai kerkot. Ephesus sendiri at pog ong na kebenta jongka, bangalong unong kitins im, haki injury, baha kata ngan keren slur, kumba kadai yanga ban keren. Tinggi yu isi syahane, Apostle Paul ukren, ya kikitin, kibakan ni kepalang hane, kini ki Kristana Ephesus, kidon kaman yosno. Oh, ini yang ngam jelio kini kesni, syikta ki ek baro ang rengin saya. Yip syosyo, kat bengiyak kita yo kibat wan. Oh, ini ngam jelio habidai wani kapang ang rengin saya. Ya syosyo bin pabin nakaway kata yo syokaway pat, kat bengi puli kini kesyiti bro kaway. Ramai kejeng kali ke pasal. Kaya kejeng temu kejong Apostle Paul. Lalu kaya team kemat pedeng. Lalu kaya team kabo Apostle Paul cover hang ni. Kaya kata ka mat pedeng ko Apostle Paul kuat kini kinong puli jong begin tem. Oh kini kaya kemat ko so tanat but ni syam kini kaya kan mau kejong ni. Ini apa sya Ephesus kalau nong kebanding kong kaya berkendai but bispo. Jong begom habau pentip hangi ya kejing mayan kamon jong u. Kat bakum kejing snow baha jong u ya kaba u lalat mu haladi. Baha kejing penyat kejing dap biang kaya on lumlang yaki baro au kris yaki ru kiba hagi beneng bagi aka ru kiba haga kendau. Aku angin ya pet ka dekot naka English Standard Version. Kau making known to us the mystery of His will. Tamu ublay ulo pentip haki nong Ephesus. Lanai hau Paul, but haki Kristan ya kata kejing mayan jong kamon kejong u. According to His purpose, kapun kejing temu jong u, which He set forth in Christ as a plan for the fullness of time. Tamu lembau Jesus Christ ublay upa bande haba kut ki baro. But kata to unite all things in Him, things in heaven and things on the earth. Kaya mat pedeng kaya team kabangi had kitab jong Ephesus. Niyo bagamat pedeng galong jing smu jong oblay ban wan lang ban belong shitily ya kabedeng bakendau kabamut ki jing tau baro ki angel bat ki brio ki badan habneng bat ki badan haga pertai bakin long kawai lengba uji su Christ uji su long catalyst uji su long kejing king bat penia so habneng kapertai kabapa bat ublay bahak sakaway ka team kabo Apostle Paul ukta ba kani kashiti kalong ka team jong kabalang the team of the church balay bo Apostle Paul ukwa jing syaban penmi kani ka team balay bo kwa kini kiprabangit kibadan ha Ephesus begin soto baka balang kalong kabadan kam. What is the significance of the church in Ephesus? Kaya kijing don kam jong kabalang ha Ephesus. Hoy ni lapay hang tay haneng bagi prabangit ha Ephesus kilastang ban senjara kujinget kilastang ban hial hagajing long kejaman sip baru Apostle Paul kwa jing syaban wan rapat igini ki Kristan sya kejing long kabashirham but kejing temu jong Apostle Paul kalong belengba kabalang kini ki priyo kila ban penjanai ila kejing long kejongki tarau prabang ngajak pengipet kini ke konsep jong kabalang hoy ngitip kabalang kamlaan pen ya piut yang Henry kabalang kalong ke support system kebanyarap yang ni lembaga kejingiat Kristan jami tarau ngim judai belendet ya kabalang ngim judai belendet ya kejingnya senglang kemaong upol syike Hebrew kelenong besyipau kot paatsan ni hab ban ya don kejingnya selok parlok pramit habe ya dai kabalang ki kita ki mat ki bakongsan ki Apostle Paul ukwa ngonra kenam bagi ni ki pramit ha Ephesus kids ngos kem makabalang pa gitu ki por kem don ki yang mani ki bahe ki brio bagi mani ki yang ki sem ki brio bagi mani haki locality ki baret haki dong ki snat ki baret mereka kata ka jing don kam jong kabalang kamat kebani kong apa supol kwa ban tip sigi nong Ephesus bamaki haba kita na kabalang kilong ki dekat jong Chris
the body of Christ. Punya page Ephesus kalau nong bening kong kerkot baat mulai. Bat ula pendem ya ki ai baro hapok ki jat jong u. Bat ula bo ya u ban long u klik halor ki ai baro ya kabalang. Kabalong kamet jong u kapumut kamet jong Jesus Christ. Kejing pendap jong uta uba pendap ya ki ai baro ha baro. Ika bening kong ko kilok ki beet jong aw apa supol kwa begini ki prabanget begini tip bakilong ki met jong Christ. La de kilong ki met ki jong Christ ki dai ban long ko mu Christ. La de kilong ki met ki jong Christ ki dai ban trai rengkat na ban balang kana baka balang kan im bat kan im lang. Ki barok jong balang kini im lang. Kini san lang. Yung polo kwa jing sha bagi prabanget ki Kristan na Ephesus begin kitia na jing sanjor ki jing long begin jaman sim but begin long ki beshet hem. Kemat keba. Upolo kwa ban pensyai bagi beriu ha Ephesus ki Kristan baro ha Ephesus kilong kejaka sa kejong ublay kumilay kran manah kejing lampran ka Ephesus kadai kejaka ha bagi mani blay thau Artemis the goddess of wildlife but kani ka blay thau keladon haman laki kendong construct jongan ni kanong ba Hari Apostle Paul pa jing siya bagi niki Kristan kin snus kem but kinum smo kenja habag ilong ka kanhon ka barit ban mani yu Jesus Christ ban mani yu blay ba im ba maki kilong ka jaka shong ne shong sa jong blay tadi pilih ni dah ni pai sha Ephesus kal nong ba a ka khot ba way ba at kong ha u ka jing tay baro ka way ba ka way balapin ya dai ba kanang sa ya ka ban long ka yeng blay ka ba khoi ha u try ha u ya piru latay lem ban long ka jaka shong ublay au musim. So, ni yang ni bu Apostle Paul bersyan ban penslur ni kini ki Kristan ki badan ha Ephesus bat kiru kilong ke temple ke jong ublay ke jaka shong sa jong musim bakoi. Lalu musim bu shong sa aki kim day jing sha balet plai pat chi tu iblay tau kim day jing sha balet plai pat chi tu jing im ke barim ban ki day ban yeng scam ki day ban yai ne ublay. Ka balang kalong kebetulan kam nama ketika met ke jong Chris kebalang kalong kebetulan kam nama ketika jaga shong ke jong ublay lembang mesin aku temat kebalang ru kalong kenong let kurim dan kalok ke jong Chris hang ni kren pang ke jing ya dai ke bekenjaman sim kebalong shilok shi tengah hagaba ke jing ya it yu wei ke dai ban long ke bejanai ke jing it yu wei kam dai ban long ke besenjor ke jing it yu wei kam dai ban sha yanu ban wan hapdeng jongki te kapalang kalong kum kanong let kurim ke jong Chris kani kapalang kadon kamban im ke jing im ke babaha kenapa kan yo ya kalat ban kendo baru nong let kurim ke bolong Jesus Christ ubla sius pa na kabentakan ni kapalang ubla yap na kabentakan ni kapalang dahil ning ui ba Apostle Paul persya manuan ra ya kan ni collectiveness jong kapalang a universal church mar ubla yu kwa na keleng saudong kemailai kalau nong beningkong kat kenai bersipau bukwa jing syabat penyateli yang kepenting berkepasai. Itu boleh gini kan. Ini apa sih Ephesus kalau nong keba san dekat ba apply arpusan berlai puan. Kau kumno na bau tengah ulong ukle jong tengah. Kumu Chris ru ulong ukle kapalan. Haba ulong hi unong penim ya kame. Tang nilai nujo du Chris kum utengah jong kapalan. Dekat arpusan Kishenrang to eight yala kitna kumbu Chris ru ula eight ya kapalang barwa aitino yala de nagbenta joka taning yui kumbu jisu la aiti nagbenta kapalang u jisu ukwa ini we begin pen ya kejing ya kebekin jablay kejing ya kebatap tang kejing riu blay but kejing long riu pertai kalau like puan om kani kejing mayan kalong kebakrau ringa kren syapang ukris bat syapang ka balang ang niu Apostle Paul pensyai bakani kejing temu jomu hagalenong pasan kam dai syapang ka bril na bril anai ka dai syapang ka balang kejing dai jong balang bat nong lit kurim balang uji sukres ini apa pat mentah ya kamat ka basau balai ba ka balang kalong ka badon kam ka balang kalong kata ka kenhon ka bakentup ke shipai jong blai
The church is the army of God. La pipuli ha Ephesus lunong bandrio pin shem bakidon shibon kijing kren shapang kitiarele ki per bala ipun seriem kita kitiarele but ikijing long bakan jaman siem. Tanya pai shat taban ni dekot. Ephesus kelonong keba rio katway hadu katra. Tu king no yakijing king atiar kejong ublay baro. Bapi la banyeng persya yakibuit tap usaitan. Tekum kapalang idon kam hajing syaban king ika atiar kejong kres kam in light nakijing penshoy nikibuit tap kejong usaitan. Napa kejing ele jong ikam long yakasnam bakado hendra yakihima yakibor yakinong sinsyar bertai jong kane kajing dum bat yakijing baman bakenjaman sim hai kijaka bening. Napa kumta tu penshim halade kata kejing king atiar ublay baro. Snap upolo ong mangingilong kisipai reng ngilong kisipai kibahapan king yaki atiar kijong ublay. Balapan niya seriam ki atiar ba per bat ki ay sige pulis show. Napa kumta tu penshim yalade ya kata kejing king atiar ublay baro. Bapi la banyeng yale kata kesngi ke besngi. Barhaba la dep yaki ay baro banyeng scam. Tu yang pi nama kata balapan po yala kesengkai da kejing shisha. Ni day panpo ya kesengkai da kejing shisha tarmot kejing shisha kadai banlong ubut lom jong kejing im jongi. Bat balaking ya kejing da shadam khok. Tarmot habang ni king ya ke breastplate dan kejing da shadam ka kejing da shadam ka yang pri nagbanta khok. Tarmot la daga khok kalong kejing ya da yangi ubaman umla ajing syaban siat ya ki nam ban penrung lengba shadam kejongi. Bat bala pong juti halaki kejat da kejing ya kloy ke gospel. Jing la kloy ke gospel kejing suk. Tang ni kadak ke parsi syapan ki kejat ki ba pong juti yang plin ke banta kejing suk. Nalar baro putet pinda shim ya ka sti kejinget. Da ka ba pi la ban penlip ya ki som ba meding baro ki jong bamat. Tang ni don ya ka sti kejinget. Kepala ban ya da ikita ki attack ikita ki jing ya le persya jong bamat. Kabi da kejing im kenjaman siam jongi. Tu shimru ya kejing da klik kejing pen im. Ka katma lada GIA ka klik ubreu layap. Takraw kejing da klik lana ka helmet kalong ka dak jong kejing pen im. Mat ka lam umen sim kabalong ka tino blay ken. Te ka tino blay lay nujor ba ka lam namar. Ka tin jong blay kalong kum ka lam arliang serti ong ka tin kejong ublay. Hawat hanu apostle Paul punya suri yang tin jong blay bat ka lam. Da ka batuai halaga sngi da ka jing duai bat ka jing kerpat baro ahuman sim bat da ka besumar syapang kani da ka jing minot bat ka jing kerpat baro na ka penta kiriput baro. Teprawangan ka ika bengi I kalong. Bo apostle Paul ukwa bagi Kristen ki badon ha Ephesus bikin long ki beri ki baslur bikin long ki nongele ma ki jong ublay. The army of God. Ki klawat ki jong ublay. But apostle Paul put seluruh hejing syabe ka way pagway ka mat kapeda hejing imba ka jaman sim but ngide hejing syaban tiang ya ka but ngide hejing syaban penlong ya ka kum ki tiar ya leh ki jong blay but ya daingi na kita ki bor ki jong usaitan tingi yang ne baka balang kalong ka kenhun ka penlong penlang ya kini kisipai ki jong Jesus Christ. And siapa syusyo kita yo ki banwan in detail ya kini ki mat ki ba per naman ngai ibu ni nong tho John McVeigh wan ra ajing sya yakini kijing ya pulih ki lenong ki ban sawan pramnget tungan siapa kendiat na ki kam ki apostle but kijing ki extra material ki bingi syam ki kam ki apostle syapang kijing ya dai ki jong apostle Paul bakani ka balang Ephesus kini paning kong ya syakani kijing jia hadian kijing ya lenti missionary ka ba jong apostle Paul ka apostle Paul ulawan sa Ephesus ka e ka bulale ka bulawan syakani ka nong ba. So ni apa sih kam ke apostle nong ke bakatra ke khot ke bakatra doa bang ini boleh. Ketin jom boleh ke ong Henry Paul nda ulan nang sa bon sngi hadian kene ulai bidai yaki para banget. Berlalit no nang ta dagaling sa Syria. Lembat ka Priscilla bat u Aquila. Ublala ki yalaga kli ha Centria. Namar ulabat yaga kulan. Te kilawan sa Ephesus barulah no sa yaki hanta kanula upol la ya Aquila bari ka Priscilla
EPHESUS. Henry ladi lalek no Henry lalek rung siapa ke synagogue. Tiu lawan si EPHESUS balo no sa yaki hantaran mo Apostle Paul no you Aquila but iga Priscilla ha centuria la ken kriya. Kematau ni Bible kasih. Henry ladi lalek sa EPHESUS. Te kilawan si EPHESUS but ula no sa yaki hantaran Henry uhi haba lalek rung siapa ke synagogue ula pen inya hagi Jew. Amot kadon gani kajing yan rangi bu Apostle Paul habu yan ukdaw wibet na kating kajong blay habakite kilay gerpat ya bansa kamslen umtre Henry lo bidaya ki budaong ngan wan pai pat hapi ladam wan ublay niu hejing sya bu Apostle Paul wan hagajing ya missionary kabalay kajong wan jungok igini gibreo kibadon EPHESUS tani petang susyo kum taw lo mi no daga ling na EPHESUS but on daw lala here ling ha Kaisaria ula let kieu but ula kublay ya kata kabalang but ula let here sa Antioch. Ramnet ka eka bangi hang ni along bo Apostle Paul ulet ban kami kini gibreu EPHESUS tang shibit shibor pai ka jing laps pang Apostle Paul la let keleng ka pathai ki gibor bon gibreu kila kala ka bomot ba kila pediang kini ka kubo jong Apostle Paul. Mereka bo Apostle Paul la let kini ka missionary journey ka jong ula let shibit shibor Shaka synagogue EPHESUS kat bagi lay ong ban shongsa ban Apostle Paul let no Apostle Paul let no sa Caesarea lan sa Kaisaria ban ikenduk ki prabne ngi ibu Apostle Paul ulong missionary uba style Naman habu let ban yalap ya ke gospel kat ba let ban pelong Kristen lo ban baptis yaki deki spa ki po ngot ki breu lo ban baptis yaki ukwa pat ban yo ke jing im jogi kalong ko bukum no ule ka follow up plan kami kebetulan kami piu dengan habangi di persyang ban wanra ya gibreu syakihima ke jong blay pun sen balai bagi kramne ki jana balai bagi telot na nawar ngim don ke follow up plan kani ke kamram jongi wai kum khot jong balang begin let pat penslur ya kramne kenang ba i wai kramne kin yo ke men sem ban san ke balang ngi apa syaki kam ke apostle ke nom bakat kendai but nya pet lembaga ni ke lenong Kaya ke bala penlong ya kan ke kubos pang Jesus Kristus ke Apostle Paul ulai lap bahkan pur keleng bagi beriukin snow scam makan ke jing hikai hato kadai namar ba Apostle Paul long basta ke tin ke jong blai ne kadai namar woman siam khoi ya lam ya Apostle Paul chat body baru kita ke dono jong gibreu bagi tip ya ke jing ke jong blai ke mon jong ya ke bala pla lembah ke tin ke jong baru Apostle Paul thot lembah ki jing thọ cho cô sẽ ki balang ki prepare thế thì phải ki kam ki apostle ke nom bakat kendai ini sengap ini kentin kalau zaman ba Apollos udan hakorin ba Paul anda ula leting ba ya kita ki plang ki baseneng ulawan ci EPHESUS pad ula shem ya ki balong senran ula kli ya ki bila piang ne em yo men semba khoi men ba pilang ai pad kli tu au em nim shim le aso wat la dala don em men semba khoi anda kumta ula kli ya ki haga iti la pen baptis pi kite kli tu haga jing baptis Yohanes Paul ulong Yohanes ula pen baptis da ke jing baptis ke jing kala ke bambot udah ong upat ba bagi di ban nge jauh ta uban sawan hadian jung kata hau jisu pada kli asno te kan ye la pen baptis ki haga kerteng ukra jisu to anda Paul ula la bo ila gikti hagi umen sembakoi ulawan hagi mat kila keren ki tliye mat kila tu lupa tikla dan baro kumbak arngot kirang ba ula let rush po ke sinagog bat ula keren shlur jin lai banai udah pen inia bat pen ko ngos ang ki ki joka hima uble andrai men bat don ki bala pen ya la dia bat ki nget kita keren sniau ya kata kalenti hakamat pat ba ula ken ria ano anaki bat ula pen kerpang ya ki semran halakas ni udah pen inia hagas kol uturanos bat kan ye kelong ru hado arsnam komta kita baro ke basyong Asia kelias no ke ketiru tran ki churu bat ki gre blai blai ki kamba ke bakam kala ki ti upol kan ado bajalet lam hagi bapang ye ki rumah lani ki chan kersha na kamet jung ki pang te kla cha no naki bat ki men sem baman ki lami do ndai dan ki ban ki chiu ki basyang keleng ki nong be aksui kila le aman khot alor kita ki basyong ki men sem baman ye ke keteng utra jisu kita ngapel sma ya pi au tau jisu
ya bau pol uyalap teledan hinyo wat ki kun waves ke ba uchu urang ba lang doru ki balale ekani tiu man sim baman ulia thu ba ula ong aki yau jisu ngai thu ba yu pol ngai thu andri ma pi pilong ki tiu tau brio au bala shong utau man sim baman ula sidaki ba ula le jpore ki ba ula chop ki kan ba ki le yap no na ka yeng leng boy bat balamong ki baro ki lapna ekani bat jiu bat grek ki ba shong EPHESUS kacing syakti yang te kala kami ki baro made ke kerten upran jisu lapan krau shibun te na kita ki bala langit kilewan ki dia phla bat ki dia tu jan lagi cinglia madam kendiat na kita ki bajule ki cinglia mentor kilewalam lang ya lagi kita bat ki thang ya ki hakamat ki bero baro ti kile ken lang ya kedor jumki bat ki lasam makalong sanpau hajar ki spai rupa kita ada kebor ba keketin sumutrai kelaroi bat kelat chapru ti anda la dia ki eru upol ulah temu hala kamansiam anda ulah lejeng ba ya kamaki dunia bat ka akhaya bat le Jerusalem udah om anda ngalapoi hang ta kate yang apa joi ya ka romru anda ulah phano asam maki dunia arngot ne kita baju senran ya u Timothy bat u Erastus uhi ulah nangsa Aisha katto kan dia Menkita telami kecing kiwen om kendiat sepang kata kalian di. Namar wei brio berketeng Demetrius mania. Bukan tahu dekat rupa yang itu yang mania jong ketayana. Ulah penio kam om kendiat yang nong tray. Ekba ulah penio lumlang lambat ki para nong tray ki bateri ke juga kam. Mat long kurang ba. Kita pandai kena kam kalau kespa jumi. Bat pi osnoru ba om tan EPHESUS si Andre lajan hapro ko wek Asia wi pol ula pen ko ngo bat ula pen kelano yo pat pa babon dong bakim long ki blai kita ki bala thau de kiti kumta om tang bala dan cingma bakti kam jmi kan kela ka ba iben Andre ba on om yo ru em ya ka jing mania ka China ru kani ka blai ka ba kraw badan pendu no ru ya ka jing long kraw jungka ya kebagai Asia baru kawai bat ke pertai kiamani ya bagi le osno ikani la pendap ya ki kecing bitar bat le persano kidong kebak krau ke China ke jong ki EPHESUS le pendap ya kita kenong ba ya ke cikiben bagi le kem nyat dia yo Gaius bat yo Aristarchus ki mana Makedonia ki para pa ya ledlam baru pol ki le pet ke baru da kawai ke Jingmut saka ying sen vishno Lemen ba upol udah tahu mana japo show tahu pat ba kisenran kim syayu. Tidan ru kirang ba Asia bakilong kilok jong u. Kilia pha u bat kilia kerpa di u madom not la ja kata yeng seng shno. Hangta te don ki balai perta ya kani. Bat ki wai pat ya kata. Namar lapen kul mar yu tahu pat ba. Ki ba kambon kim sim tep na kabenta ayu kilia Wallang. Ti kilia penmi no tahu pat ba yau Alexander. Dia kentut cekamat you Alexander ulah kau ada kerti buat ulah mut pada saat dah hafta pada Henry anda kila tiap ulang ujiu lami bog kau jing pertana ki baro jenado arkenta kita pertajam kebakrau kedai na kajong ki EPHESUS anda unong to kasnong ulah la pencar yota u patba ulong kopi kerang ba EPHESUS unu breu bam tep ba kenong ba ki EPHESUS kalau kenong semari ke temple jong kedai na kebakrau pada kita kedur belai kepala hap no Jupiter namar kata hati bayi kini ki ru pamla panlem kare bepen long charger bat ban om le turmur ru em namar bila walam hang ni yakini kirang ba ki bamlong ki kentang lemnik bekran ben ya keblai jumi namar kata ada Demetrius bat kita kinong pray lembat ke don ke jing modoi persya ya no yonoru kidan kiziem kasari kidan ru kilang sawat ketian bishar parloki Andai lada piawat ru sepanggi wai pat kikam ban pendap lagi hak kecing seng gabak kat kumdaan namar lade seman mudu yang ni namar kecing kiwen dah kani kesni bakalong gabak lam dau bat ngin omla ban seinya nak benta kani kecing yang lang bakenwin anda ulala keren kemudian ula pen prano ya kata kecing seng Nggak akan kalau nong bakat kendai je kami ke apostle ni ke ba don kam bahai ni pengen ya perkat sani ba
Hoi upol hagajinga missionary ke ba lech Ephesus shibit shipor. Henry hagajinga missionary ke balai ula kucimut bu hapan lech Ephesus. Ông tanga Ephesus Henry ula ya keleng ke Asia Minor but kanir nong katandai ke ong jangi kam ke apostle Paul ula lech banyalap pang Jesus Christ bat kiba buon kilap diam. Haduk bagi ba pang bat kiba syak kem ksoi kilalat na kita jingte jingkong jong paman. Hot kidon kita ki jiu pat haba kila yo bo apostle Paul la jing shan pen kot pen kia pen mi yakini ki ksoi na ki met jong ki brio kila persang jing shan le kata ke jot ke shemi ke kerteng jong Jesus Christ kerteng jong bat kerteng apostle Paul. Reki kam la jing shan be yakini ki ksoi yakini ki mensim paman. Kado ya wai ki amram. Cái ba ngakuan wan ra hang ni kalong. Hoi lang ba kan ne ke jing ni puli ke bentar ke kom. Nyu i ba ngimla ban shu ya copy. Dan ngimla jing sha ban shu ya bot teneng. Yu Jesus Christ ring hap ban bot dengan men sim jungi ba. Ba habang ibot dengan men sim jungi. La ngila ai ka kerteng ke jongku. Ngila ban le. Ada de ke jing pen kia, la de ke jing be iki ksut ki paman ki ksut ki trai ta tertet. Ngila ban le dengan bot ke jong Jesus Christ. Ini yang kena ya. Shusho kan ne nong kaong ba anda apostle Paul ulalet banyalap kibabon kila pediang yu Jesus Christ u Demetrius uway na kini kinong tau durblay inopania ula shem bagi babon kim techo igitaki jing tau jongki chpang durblay chpang ka temple jong ka Artemis bat ka kam ka jam jongki kala hiya te ula pen kiwin ya ka shnong ka tau bro bay ay ko gilok ki jonga ublay ulong bastar baru penlat iki riunget bari apostle Paul na ka ke ba malese ngila ban i hangne ba don kan ke jingel le ka ba krau ka ba usetan ul persang penon kami kini ban pendram ya ke jing temu ke jong blai bat ba ya ke kubor ke jong blai de ban le keleng sau ba re ba khado u blai penon kam ya ki nong elam ki ba per jong song Ephesus bat u Paul ulalat na kata ke jing syak no rengkat bagi senran ke jong baru Paul la let no shagaway pat ke jaga. Upol la mi no na ta ke jaga. Baru let shagaway pat malit bet ikiway ki balang ke jong. Dekai ke bengi ilang bagan ne jingi puli jongi ke ne sngi baladangi ngilai banyalap ya tin ke jong blai shapangu Jesus Christ ladangi stick bet agak tin ke jong blai dan menu ra jing shabala un pendrem yangi. Hoi prabanget ngin ya paino sha kebenta kebakun. Hatta don mano na pedeng jongi ki prabanget ane ki parlok ki basngau menganlek kumno baka jing im jonga hatta pisngau bakam don ke jing kermen apa people gini ke jing tho shapang upol ke jing trai ke jongu upol lo kendo shisha nak bentau blai upol long shaw missionary let chiki jaka baki brio ke tip blai let chiki jaka baki brio mani blai tau baru let banyalap kan ngut nangi ko ki lo ki bai jonga ngi kloi ban le kata hoi lan ngim la ban le kata ngin pan bon no blai bu blai un ai ngi jing nang jing start ba dia ka bo bangin yalap ke gospel mereka mat ke bakongsan iki brio di basgo bam don shok ke jing kermen ya ke bangila ban shem lemba kan ke jing puli jongi mataski ramet ke mat ke meningkong kalong ban ngidai ban ya trai rengkat baru blai na maru blai don ke jing tu na bentan jongi be involved because God has a plan for you in your life larang ngingim la ban ya trai baru blai larang ngidon hapdeng ke jing do jing kermen ngin sa ake jing do jing kermen larang ngingi la ban ya trai rengkat baru blai ublai ula ban penkala ke jing do jing kermen sya ke jing kermen war ublai don ke jing temu ko bahan dan benta jongi ta ka wai kun kom no bangin la jing sya ban yo ke jing kermen ke jing im jongi kalau bangin long involved bangin trai ya ka kam jong blai kuma apostle Paul ulai ban yalap upen long yaki disciples lagi sendan begitu disendan kilat ban yalap kela pat syaki wai pat ngim la ban syu shong klik ti ngim la ban syu shong kelan mongor haju rangi hap
ban persyang ban tray ai bot ai bangi la Pramit kebenta kebaat larang ni long kita gi beru man sem gi beru jing kemen ni dai ban persyang ban yet you blai bat ya kamon jong u habang ngi syam you blai bat ni tip ya kamon ke jong u kam tam ya kamon jong blai nak benta jongi kadon ke jing so scam bat kadon ru ke jing so tikna Nomor Apostle Paul habu blai ban yalap Jesus Christ nganget scam kidon cibon ki beru ke badon ke jing asatin kam tam ha pedeng ki beru ke pamali blai tau Dari onda kila yo i ki kam ke jong Apostle Paul Kam tam ke jing pen kot pen kia ke jing be no jong ki ksut ki kai ke jing im jong ki beru lak takjur ki beru Kau ki lok ki be jong ha to ngi la ban le kata gini ki singi ha to ke jing tuai jong pi jong a kala jing syaban pen ki you belai le se bun le ke kambak ko pla ke jing im jong ki beru ya ka ban ngi tuai teng teng kala ban long nama ban ngi don ke jing ne Nyem tip ya ka mon ke jong belai Nyem tip ya ka plan ke jong Takadaw habang ituay issue tuay just with the motion Nangim tuay na kajing paro Ublay kwa ingi Bingin long involved Ublay kwa ingi Bingin tip yung mon kajong Ublay kwa siya siyo Ya piko kilok kibe it siya nga Tapi doon hapadeng Kajing do jing kermen kamat kamalay Piday banwan Kam siya jan siya Naman haba piwan kam siya jan siya Day tahang tao tip Ya ka ego ublay Ukwa Bat utumu na kumenta jong pi When you come close to God, then only you will realize what God's plan is for your life. Warangi dan marway, rangi jngai nublay, usaitan unele ban klon terlieni. Rela rangi pan ni bersyang, ban yep dia, ban jan sublay, ban don kijinga day. Kum si paralok. Badu blay, badu Jesus Christ. Kita kijing do jing kermen jongi kijing ting jongi. Kinjano. Raunet atau kitip mo. Bublay ukwa ya pibit yang ngabingin long ki atiar ki jabo. God wants you and me to be an instrument of unity, an instrument of peace. The bridge between heaven and earth. Bublay jing siya ukwa yang ngibingin long ki ambassador. Inong mi kamat nagbanta jabo. Namar ka jing tmu ka ba kamat ki jabo bublay ka long. Baun wan lampat yang bingin long shitali batu. Bingin long kaway batu. Mengenai biar kelat syur aku. Maka tak ada kijing semua tenrai kijang bublay. Bublay nuan rai ki hima jangku. Ya katet kijang. Pat un sensyar nak ni kepertai. Online dapat kod ini kepertai. Nak apa? Berapa yang saya patch syur ya kijing hikai hakitayo kibanuan. Rai tak ada kata kapor. Tongin penkrek ia lagi jing im jongi. Bagi yok diang ikini jing hikai. Jangan sim ke basnoren. Jangan sim Kebalong balak loy ban syai kai. Kintuai ublay. Baik kawai pukawai ke jing hikai ke bengin yo. Lembat jing thok jok Apostle Paul. Kan long ban penjanai syusyuk. Ini jing nek juni. Tuan ya tuai ko pa ublay jungi bahabneng. Ini kelemat terai iwan syami. Ban aingut na kebentai jing don berkat jumai lembat ni. Kerkui ki prabne. Kerkui ki parlok ki belai snot lang bat ni. Hagan ni kasni. Rai try ba tak ada ngini kenduk pat lasyam tayo. Pemain don berkat bat ni. Bengin la ko try bat syam. Jing hikai. Ibu kenjaman sim. Kiban hikai kumnog in next camp rajing day jungi ban me kumnog in shakri hok ya me what happened jing what happened jing tanjo what happened jing ban me kerku ini ko try kani katayo brush tayo one I've been long ki senran ki jome I've been long ki saki ki jome ki ban ban pau shi ki wei pat in ba ki jing jungi ya ki jing long ko pas pun jome agar tay jong Jesus Christ ni pan amen I hear the voice of Jesus calling. My answer is, I will go. I see the need of people crying. My answer is, I will go. I go to share the message of love. I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have decided